Mem ngipet yaki kum kidok kisnam la jong. Ngipet yaki kum ka chat mri. Pimot mangi kinongelam juga Voice of the People Party la ringi yad linti la ringi lap yu briu paman saw halinti nginong pila long kristan. Hidan barang ayu. Nginum dan por ban keli kum ta. Kamen sim ju kam sya ngi habanong brai chayush. Ya la dalong balak ngini kit sa hospital. Kata ka di kamen sim ka bangidan. Ngila ai tiket hakani election MDC yaki bang palong kristan. Mdai tong way. Arngot langut ki bang palang Kristen kiyo tiket naga party. Kibadan naga palang Catholic kiyo tiket. Kibadan naga palang Presbyterian. Kibadan naga palang Unitarian. Baru ki cekin hun palang gidan bangi. Ngimji keren balang na. Namar boleh ngi keren kum ka chat nriyo. Palang ke lani ke jinglong Kristen ke jingbam long Kristen. Kadi ke jingmani boleh ke bau priu uci kadi ke kam simet jung ubu boleh. Ublay un bishari ngi hak akhir besngi umde uba arden. Ublay un bishari ke ya way po way ke kum ke jingle jing hak sngi kado. Anda ulah penyeng yang iban bishar baru ngitip pagadon ke akhir kesni bishar ya ubriu pada ukun beriu udah ubriu ban bishar kecing le ke jongwei puai kat kum kecing le utahiun ham ajing ken mendai ke seng BPP ban bishar dalak ban bishar ke seng BPP temla tieng pi berfat pimpot ingi pimpoi du job nyimla ban bishar kata ke kecing le ke jong ubriu bat ublei bau snow thu hishimet Mata ko kipat ba wat num ngat hakibat kum kini kicing penbit kicing petang. Oh kadon kicing snow dong kicing snow thai. Oh ngin jit lay uta ubade naga tu dong kathai. Oh kandidat UDP napo lum napo Milliam constituency wong baga kertong BPP kadi kanong way. Wah kanong way. Kasak halau sotun usak halu muba wong kadi kanong way. Jingai tang si kilometer ni ong nong way. Nang ni na maulay teng tang hapo maumi nyong nong way. Wan harpat na siya try juga di India nyong mama. Kabak kumno ka ni ka hikai, kabala hikai ka chat penriyo ban penkim ka cimot ka ciperkat. Nakataw ken mau, ken riam upenaru boy war, maram ngam ini ka way ka chat penriyo. Nakataw habang ilik keleng-keleng mentangi penslori ki priyo begini benangi ka ni ka ketin pedeng juga chat penriyo ka ketin sora. Kabak Tesong ya ke jat penriu. Hangno pin syam mi kiseng sen pertai. Kiba keren, kiba hikai ke jat penriu. Mereka bakut kasyong akibat pak. Dai mapipat uban rai. Mdai uba arden, mdai ke BPP ngingi terwai ke ni kalenti. Ngi ke dolenti syakatai ke lawai ke basingai. Ngi ke dolenti syaka jingkermen ke babha. Bagi kuat bahkan ni ke ri ke boblei ulah kerku. Kan kiyo. Kan singai kapuram juga chat beriu kan wan hapring jongi ko kipat ba bi kasong kipat ba ningi dei ki beriu ki bam benut ban song nok mentala do pat ba upriang lalu pat ba kentat ya ka ai ka bangi trua wat mot bangini eksat sedako ipat kalenti em nginong kenyok lapiang ngil trua mo udon we uperlok ijonga Ban habang ong yu beri fikum ni pim. Wak beriu no mo karta kalau piang. Syukum ni. Oh pi. Penpo ya ledi. Mau ngapa ni? Kelia kawe man, Nu pencam dah apa song sama. Teng ras ngode mo la iman ni kata itu kalero. Iman ni kanir kalero. Apa song sama. Ban le dah kawe kalenti. Tingiru ngiterwa syupat pa. Ya kalenti ka bet, kalenti ka khot ka nong remblay. Ka bangi kwa panwara. Ka banum sya sila. Ka bangi ni kiurenti lang kum ka chat menriu. Ngim don da kawe pa. Laro pat ba kentat don da kawe pa. Ka bangi non le jubor ban thong ban penthami ban penbi ban terwai ka Voice of the People Party ka no. Ngisgo ban aingu you play. Oh ngala keren ha kawe ka chingalang. Bau play ai ngi la ka benta. Ka bangi ngi don na ka bentaban le hakan ka perthai. Ki don ki bri bau play ai sap ki ka kam ha ka kam trei jing trei kti. Ki don ki bau play ai u play ai sap ha ka kam ri jing ri. Ki don ki bau play ai sap ha ki benta paro. Uni unong kai u businessman unong hikai kasap
Ngi dei banne hakita ki kam haba menin ngakran apa molai don ki bastang manong oh kadai ke cingau ba arenu businessman ude banne oh ki stang ban pai kamat sheki nohi kai ki babon ki badan hapo ka boys of the people party bano wat ki nohi kai ki de banne akakam hikai Henry kini ki noi kai ki bawan bat ngi mdei be ki kwa jing men toy la ni ban shim kabu ban yo long MLM nisa ngi wan ban plat ya kari ke jingi naga bamsap naga jingduk namar be kita ki nong sin shar ki la feel ki la bakla I doktor karashen ila dei ban I ka kam ga jam I doktor iki ila dei ban I doktor karashen hadien bila shong that naga kam wala pedeng bidang tray ila ai ka por mdei ba kwa il di mdei ba kwa ban mi shikmat man ay kapor man ay kata kajing shagri kapal usnyang ubenhe gi kremi namar bangi ko ban shim kabu ya politics andre ki mi namar ba ki snotho ba ko ban le ban plat ya ka jat ban riu ban trua lara ka ri ka bit ka piang lara ki nong sin sha jingi ki bit ka piang wat maru am tharai bangan mi perthai ko am dai ubriu ba itanat ya ka politics nadu bangarang khna andre ondang am pansi Asutu di tangga ni galinti kapangila abania da ya ga chat riu badan ngal rungi ko apat bania da kata galinti ka bau play upo ya ga sinshar ka khadar ko ki pat ba ki be namang ta kat ni ngidon tongin pensno ya ga nongrim jo ka voice of the people party tongin yang persya ya kita ki bayalam baklaingi batla do pat pahi ulong kombo ulong menta anong kan khut ka sinshar ka khara kan khut Namar balai anum dan shu nang ni skmat kipan wan ban yakon election naga bor pisa. She giant hills kinong elam juga seng NPP kibada iki kibada dan naga bor mata ki ong latre ke ji kayu pra she giant dia mata. Deki ong hakan urkom. Tepi. Barabor tepi. Kumni rajan kapor Christmas rajan kapor New Year lada day day rajan election tinggal alut bet ar polai polak. Bawan pan by Christmas bawan pan by New Year. Minta tang silak dunar ngampat lut. Don't shoot no one pan by Christmas by New Year. Ban ong rajan mak election ban chuai hi ting tapi namar kata kasur ke basawa supai ba ong haba pi ai ngobha tingi ru sim ngobha tang ba kabut hau pra. Namar kinongalam joka voice of the people party kila hikai upai ba bamdai ban lek pan pisah ke for election. What julik pan pisah ba pilete. Kajing penrem kan don yepi ndre habuan ais ngobha hite yeng wan rung hiyeng kem khot te ais ngobha ong kbre sibon kabut dah pra haga bangaman gamen sim jonga kata kadi ban rung ka wei pa ka wei ke jimot chiki pat ba knang bagini ki ba ai pisa ke nong nong shu da ka bor pisa hangta ken kan khut ke election hangta ken nyo e kinong alam ki ban shakri hok hangta nyo e kiri don sap ki ban wan shakmat Nuata kanau ko ki pat babi. Wat penlen ya gani ka por ka pamata. Nasno ka de ka jing piniai ka jupre. Ngala rem ka sinem ajar ka tra nyo pun rupur. Nganamut kani ka ladi ka bakut yang abangan syakri kampat ba. Peuse ngam tipo bre udon ka plan. Bahkan mi kani ka party ka pat thamai ka party ka ban plat ya ka jat reuji na ka jingtuk. Ka ban plat ya gani ka jela jingi na ka bamsap. Ka ban plat ya gani ka jela ka jingi na ka jingi bor ka jingi shiliang. Oh menta bun ki bastang ban ong oh Deputy Chief Minister moi madu perston yang kumno ani lada don ka an ban ailat ye kini ki perta surok ka bamut yengi ka BPP lada don ka an bangin ailat tang hendriu penai te damdu tulok nong tri sokar te ana ngin ailat hendriu penai te kai lada kimdu tulok ngingyong ngim don kamre madu adu hendriu penai Ngidon kam tang lai benala daga don kalinti labiang bangin penbam jadai lagi. Tang lai benai labiang bangin penbam jadai. Oh pimut kiba perta surok kimlang seban piniat kam. Pimut kinong maumi kilong laume kini kinong siliang kin mau por bolong siam barden long ayui kinong rep. Dainam daina. Ayung lale nam ta kinong rep tang hendriu benai ngalong siam. Balai nga haman resign no anwar kiong la dan ne uba arden kumusiam nong show ingi bedele election. Mau pat ba judan ha ke history jong ke district council mau pat ba unlet hai hapo district council bantawa bamdei ban hiar syuki pilajui namar balai namar bakila mat lekiti
Kam ni try da kajing start, ni try da kajing score man sim, pada kajing jika judge man riu klempet siliang. Kayo do ka kod ka itnat ka suba, kajing para nong syong yaw ka wan. Atau kam di kajing alam ka pastan? Don. Ne, taga borja do yun. Namar kita kadaw, ko kipat ba. Wala kataru ngam sko fair la dadang don ki ba artatin yo ba arten. Ngam so fair la dadang don ki ba artatin ka voice of the people party. Tang ka way nga sikwa ano. Pila man artatin tang wat pat kentai kat ba 4%. Wat pat kentai kat ba 4%. Persyang si leo. Hab ai buram. Kadang itu kana sapang katung rumbai. Hab ai buram itu benut kan persang nengkong ke katung rumbai. Pok kasna. Damdai benut pan persang da manur sunu ni nut bam tung rumbai. Masan pli ka tu ba khambang ni ka ba kham sma. Ai sri dos nyang tak ke lut ka jas kiwar kiu. Te ngatharai. Ai ba pila panong baga PPP lesi. Tendai taya persang pi. Yo dam thiet tung rumbai malaka telang nang bangja apa. Namar kata kadau ai baga jakan ri menta kalamat ya ketu politics ka ba ong klem kiat klem pisa lani ka ba syupen hui hai bar ka ba penjot igi kun samla ka ba pen pajing paj semem e no stang da kani ka bangin pinya tali in hikai ke jinge in hikai ke jinge tali in hikai ke jing khoi in hikai ke jing klan juga jakan ri pe long kumno ki long din mandin ke jinge namata ka ni ka por ka pamta lada phi ki paj ba hi snow to bag ay ka mangini kran ka dung ka tamra ay ka man sim ka jupi snow day wat num pakla rai kung bagani ka view long kami ka rai wat num pen pakla wat num ay baga donut kan pai shaway ka kti kan pai shaway met bat man sim bat kti bat ka jat ha upra ngam don kam pan khuslai nganum pai shakadiang nganum pai shagamon lada don ki ba ong na satai o tu pra satai long yem lele ngite shani la snow to long nam long ay de don pang maruiru ngahau prabe kadang ngi scam kum kata ka jimon klem artatir ngin sensar ya kan ri ka bi ka jimon ka shimpor hadu khat prasnem ya ki pai ba ban bod ya ki nongelam ki jingi ki ba ya ki ban yo no ela ka jong ka jela las dang na du snem khat khandai spa san pusau ka sarkar india ka aying hidu snem khat khandai spa new puar khat prasnem ki pai ba triang ki bod ya ki nongelam bangin yo ya kan ka jela ka papura ngi tang lai snem ni ma se ban sha ba ki nongelam namak tang insya shitom si ai kita ki berngem rei ka por kan poi shanu phin thep ye kata ko hot ka jong pai ba ka emily scheme kam dei ka nong kenti jung emily bu nong le ka to monem kumnu punan kam han pentip ipi ki pai ba la da pakla kata ka rei kam pam sap bar ka party kan ma ki bukom kita la ka sinsha paling inti mar ka ko ki pai ba long ki bashlu snothu le ka ni ka sinsha pai ba pengaruh pada ni benta ka bakra shimki ay election amdei ban shathit aba bi jet namar ba pio pisa kam de jing jet ka de jing shathit para bala shathit kan mau ngin jam tau namar ublei lo thau kar pang yo breu po ya ka kadan breu hapo khendiat yo blei bo breu un senshar ya ka perthei paro bagi ki paro ken ha hapo ka jing pnyat ka jing pek ka jung breu ke paro de larangi ngira dino ki kensting ya ka dor ka jing ngenum don ya kata ka purom na di ka dor aka long brio man brio teno mar ta ka ni ka por kunta kadang kwa ban kren ri ka por kam sha ala di ban lit pat sa station po sning an pen ko no e ka jingkran ka ja ban ngi scam bagi pai pa kom ba ka long kaleng kari hang ni aso yong ru in pen job ya ka boys of the people pa in pen job ban ngi ha ka ni ka kenti ngin sei yo brio uban shet kalai ngi ka party ada unong elam ubang ala yarap isibon ki samla kilong kami ban job election re kala syat no tang hadin kala job oh shwa bikin job de daki keren yu barden ki bo arteri kanti sedir ni jing tanat ka akor ko burom marsen job par tiong sap situ menrem ta akade kalong brio man brio I'm sorry namar ngin i ka dono jong brio dan Raymond tak ke parti kalau toket kalau persang menpet uni orang ba samla orang ba ji ban ngengit uni unum ong hadin ong ala job ni pai ba penjob em kadi ke parti
Kani bu pai ba ujian ya ka parti kum bagalong taon tip pai ba pi ai run re in jit pe ya ka parti praban aila namar ka parti kan yalam mikini bakin syakri ya ka jak dekat kum ka thong jong ka parti te ka por ka pamanta kum ka dak jong ka jing pen scam kum ka dak jong ka jing edau ngiu tong ini yeng lang ba ni kinolam jong ka voice of the people party nagar parti kita ka don shatai ru selo wan hialang sini samadan ni dia perta edau ni dia perta ngiu ya ka sharp jong ka parti turlang kamang ni kini ki pai ba ki buan ki bedan ta alilang hang ni o kan long ke cipta ka jam hiar nang tu na jrong la de bidan ke cingkit ni nangam ta ka shai ka sismi wat long tong kinong pekai ya gani ka tma ka bangini kon ka tma persya ka bamsa ka tma persya ya ka jingduk ka tma persya ka jingne asyang kamat wat nom long tang kinong pekai nei don long kinong isim benta tak biang itu long kinong sim benta kibanon ra ya ka jingkala hagani ka jela ka bagi ra ya gani ka kubor bau pra un job don burom na soyong constituency katai ka than walang nong spong ka ai ka jingkashan ka bakhan banga tip pangani ka dong ka than soyong ru kiong nin ai ka jingkashan naman ngi shania ya kinongalam joga voice of the people party ngi shania ya kini ki nongrim ki bas scam jong the voice of the people party kito ke bamla banwan hiar asi kim da sotana kamet ka pha kila ban surakti na ka jaga ka bagidon nile haga por bengi perta ya ka sharp jong ka party ngene perta jamlang haga ka por ringkat bengi kinongalam jong the voice of the people party how pra how pra how pra sashi sin how pra how pra Kublai shibon ublai un kun kuyi pi iwei pi wei